ka new trip achik National Movement HNM ha ka khanri trip no pra ha jingalam uba moon dhar vice president joka central body uba dar thol so lang general secretary is kasihel but ba onya stars nong kan represent ka is kasihel ba ringkat lang ki parad kho jong ka HNM la pelong ka jing check ha ka bai de ki trading license kum juru ki mau kilo ki ba jipenan ka man thok kilo ha ka bai de ki mar ba mar di kum tana kalian joka seng hadin ka jing khanra kilalap ba ki mau kilo ki ba jipenan kam ha ka ba ki thoi ki mar ba mar di kilong ki mau baduna kum kilo bala bo haka jaka jong ka ar kilo kila banduna hadu shpona ar program nakal yang kaseng kala ong ru ba kini ki jinduna ki mau kilo kalang ba pendu nong shibun ki ba ki bathi de ka jintian apa ajing kran kan kaseng ba onis dhar la maham jor ki mender ba kim pen biang kot kaslah rik shuwan ban shong tu haki dukan hayudu ba dar thor ba lang ula ong ru ba ya kan ka jingwan khanra ki mau kilo hayudu kalong hadin ka jingmi jingu jor nakal yang jik ba haka ba de ki jing tho jingwa kum ta menta kasngi kum kaseng kleher ban tuet kita ki dukan balap bagi day hadu da ki bon gram kum tana kali ang badar thol ong ru bawat ikimar hapo kasisnem kalong tang hakador ka basispa andre menta ka poi hadu arspa tang baka day Christmas kani kalong ka jingdo nong ka bakraw ha ka bay day bakani ka jing check ikimau kilo hayudu na kali ang kaseng gila ari kot hapo ka district council paru kum ju yem bikin ai let lang pat pelong ka jing check kan rei klem don kanu ka juba kum tana kali ang kaseng kilet nyo para maki uba mundhar la ong ru bakin sawan ban check biang pat kumju kapor ka jing ringkat jong district council berkesiem tada kimla ban walang kum tana kalian juga seng kan sawan dalam dikespa pergi hajar ngut munan pelong ke jing pet benia haga bai dei betkani lawan ban check ya katu kan ni tli hidukan hang ni yo hamtam hang te po pedeng yo ban pet ya kani ka jing tho ka jing wo ringkat bat ki license ki jingki bade labor license ringkat ru bat ya ki trading license ani kali bom biang ka chau chu wet ma ka ba ar ngaman to koi ba rong ba aman maham chur ki mander ban chuan le du bot kamai sahu ani klem ka ching biang anu bot kasla bat shule illegal ani bot kabalai pen pai kari ka executive mo hadu kanu kani ka executive to maim ta kai kani ka trading license kanu barim pat kanai hadu kanu trading license khap don ka ching khain pandai ban chuai kulmar ka trading license ru Jadi bat nek sini nak dia jongi ka Sang SNM hadu ke Central Body hadu ke East Khasi Hills District nilai wan sangne nak benta bangin check ya kini ki dukan ki badi hane hayo do Henry kalong ke pasyosi ba nagalian ke police department ro ki maila dingi hoy ngila kang gum to lai satu ligi dukan bad hagajo ke por nagalian ke district council bagus emro kidang puteng dengi de kejing kerpat jong ki khun jong kabri hunyo trep ba kador kala he hagajo ke por ka jing theu ro kambiang dengi la tes sisa ka jing theu kambiang da umau kilo ngita se ki machine ki bagi ya bo kambiang de kalong ke e ke baksi ya ka ribat ke pendri jong ki pat ba jong kabri hunyo trep jong Selan Nepang, Selan Nepang, Selan Nepang.